Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Shakiyit Kmi, but Kikubo, Baman Kasi. Kinong yalam haringkat gidukot jong laitili kiken hun sang bahalang kibakan tup ya ka HANM HYC bat CORP kibadon hapo kashatri jong ka Confederation of Meghalaya Social Organization heneka sngi kilayami ban pelong ya ka jingayat pajba hasor nongpo kabakilas dang na paham SIM sa office DTO bat penkot biang hapaham SIM hakatay ka sngi kabakitay kisang bahalang kilayat pajba haringkat kara lamay bat ban pertas la baki kwa ban pentre kamno ya ki an ban yada ya ka jaj ban riu kata ban pentre kamno ya ka ILP ke MRSSA bat kumju ban wengno ya ka CAA Itay kinong yalam ki bakentup yo ba pateng marsing President ka HANM Haribhoy uba bandari rentathyang President ka CORP uba Hercules Suting President ka HYC Ribhoy bar uba Jason Lenos Nongrum General Secretary ka HYC Ribhoy kilapen paw ka jing sngokhya ka bajur halor ka jing bam sutnyaw ka sorkar pedeng halor ka jing dawa ba kitay kiseng bhalang ban pentre kamno ya ka ILP hapo ka jilla kilapan pauru bahaba kiway ki jilla ha North East kisuk banyo ya ka ILP tikan ayupat ya ka Meghalaya banyo pentre kamno ya ka ILP haka ju kasur kitay kinong yalam ka Ribhoy kilaong baka niya kanday tang ka jingsdang henry lada ka sorkar pedeng kayat minti bat ka sorkar jilla kam shimkhia haka ban penurlong ya ka ILP kimban si ban mi madan biang sa sisien pat omshu da kalenti ka bajay jay henry di kikam walapoy siya ka jingya snamru Kejing persetia kajungi yak sorkar Meghalaya. Namar banadu macam sedam disembar ada pas ya kanika solution of state merehadu mentala mi yang disembar sa kumjuhi. Den re laya lammi kisang balang baro sport Delhi kalau sulung kamkai kata kejinglet Delhi kejungi ki noilam di kisang balang. Den nagalang kejungi menta kedegesni ke bangin sedang ya kanika jing dawa biang sa hisen ban persetia ya sorkar. Namar ka jingdawai ka LP ka ada nadu ko por mensua balah den bala pas cek resolution managri islam bala dap hadu menta garang sak kunjo te nangi galang gujungi don sibun ki gengi skentu ya sarkar banang ne shikmat sobha ban pha no ya ka bel sauni governor ya ka MRSSA ka ba ngidon kam ban pentre kam no ban implement na ka state ka jungi rang ba ka state jungi ka lang kawai na ka ikhtiar ka ba la ban yada ka judge berde ko jungi tetang kita na kalang ka junga ko kum ka komso hapo ka jingilam jong chairman Robert Jun Karjarian nya pan bana the series of agitation hakeleng jong ka jella Meghalaya borok kawai ni hapo district menta harangkat ka jingi trelang bat ka HANM CORP bar ka HYC bedon hapo ka shatri jong ka komso hakane ka sngi dakawai ka sur kawai ka jingmut ngiami ban perso ban penken mau biang sak sisen ya ka sorkar MDA haga ju kapor ya ka sorkar NDA kepala ilam daga BJP hangti hapo Delhi burom ya ka sur jongi kiritpat ki basa hapo Meghalaya lada ya ka Manipur ya ka Nagaland Arunachal Pradesh ban Mizoram pila ban ai ka ILP nyibu ya udak jingkeli keipat ka penong yipi ban penjenjar hadu kata-kata ban puson ban penong anyo ya ka ILP kat kendai trik untuk pra arja kat kendai ka state assembly unanimously kala pass ka resolution henry hadu kan ka kenti ka pemerintah dan hak ikaban examine ban introspect ka ILP hapo Manipur very sudden nyimyoi ba kadang kata kajing petap taki benai taki snem kaipat ka ba penlong pat yangi kum ka jalla bangihap ban soksat kan nekatne kan ngadi tang kajing karpat lada ka sorkar MDA ka sorkar BJP kamkwa ban UI kino ki andras hapo jongkari perkajela smobha respect the apparition of the people of Meghalaya katakan ni kawai ka bangi ka pau ka por ngi sudawa ya ka hok tang kata ai ngi ka ILP ngi kata ka CAA kawai pada ka bakam kong sana ka ni ka por
ka MR SSA ka bala syak kentat la syak pen phai biang daulat ka jela sa shisin ngi kerpat ba pha biang ya kene ka amendment sa shisin pha biang ya kene ka bill sa shisin asem no ya ka approve no ya ka bakan long dok lok sedam kat ba ka ILP ka wan radin ai ba ka MR SSA kan Nagaleng jungi ka Sengki benar nak sitri jong ka komso, benar nak ka HNM, HYC bat ka kop. Kena kena ka ski, akaba nagaleng jungi Sengki benar nak sitri jong ka komso. Kada ka ski jong ka jing sedang, ka jing yakhi. Pandawa ya ILP, nak sarkar India, bat kumjuru nak sarkar Meghalaya. Halor ka jing penslam ka jongki. Ya kena ka jing dawa jungi ya ka ILP. Dan nagaleng jungi Sengki benar nak sitri jong ka komso. Menta kasi kadai tang kajing sedang kada kajing yakhi ke jongi da ka bangi syuai rally ban penpau sya ka sarkar India bat kumjuru sya ka sarkar Meghalaya ba kidai ban petri kamno mardor ya ka ILP hang na apo state Meghalaya ke jongi namar yo ya ke wei state ko Arunachal Pradesh Manipur Nagaland kilayo ya ka ILP balai hang na apo state jongi ngimla ban yo ya ka ILP kane kadai ka khubar ka ba ngidawa sya ka sarkar India ba kadai ban aino ya ka ILP hang ne ka state Meghalaya ka jongi lada kim ngi lada ngimyo ya ka ILP hang ne state jongi ngi lalong ke baredi do or die baniap nama ta gari baka jai benriu lada ngidu no ya ILP hang ne gari ka bai je ka jongi kambut ngi ladu ya ka state jing ada ngi ladu ya ka kendro dai negara ka dau ngi ku bi khun samla ki bai ya kari gidon kam banyo ya ka ILP nama desa tangga ILP kabala Bandiada ya ka riga ba ije ka jongi ngim kwa ya ka CAA gikan taj ya ka CAA ana ngi dawa ya ka ILP namar ngi don kam ya ka ILP